Ki khubor ba mynta ka sngi. To ngin ïa sngap bad ïa peit. Shah beh kam shipor uwei u pulit Assam na ka daw ka jingshoh jong u ïa uwei u khynnah ba tuh biskit. Uwei u pulit ha Assam la ong ba la shah beh kam shipor hadien ba u la shoh ladat ïa uwei u khynnah 13 snem khlem jingisynei hapoh police station ha Morigaon district ha Assam. Tang na ka daw ba u kum tuh ïa u jingbam biskit. Ki pulit la ong ba ki la shim jingpynsaja pyrshah ïa utei u pulit officer ha Laharighat Police Station ha Morigaon District hadien ba kawei ka video ka la saphriang ha ki social media haba la ïohi ïa ki pulit ba ki la shoh khlem sangeh ïa une u khynnah da ki dieng hapoh police station. La ong ba ïa une u khynnah la ïoh kem hadien ba u kum tuh ïa u biskit ha kali ba pynïang ha phyllaw jong ki pulit. Ka Arpana, ka SP jong ka Morigaon District ka la ong ha kane ka 21 tarik Lber ba ka video ka la pynsaphriang bha ha social media ha kaba uwei u pulit officer ba la riam da ki jaiñ ïing u la shoh ladat ïa une u khynnah ha Laharighat Police Station. Katkum ka jingwad jingtip la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 9 tarik u Lber, la ong ruh ba hapoh katei ka kali don ruh ka kiad ba ha u bilor kaba la buhrieh bha hapoh u song biskit. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia la ong ba ïa katei ka kali ba la bat da ki pulit ba la pynïang ha phyllaw jong ki pulit. Bad ka jingshah shoh une u khynnah dei namar ba kitei ki tiar kynthup biskit ki dei kiba don hapoh ka case. Hynrei ka jingjied une u khynnah pat ka long ka bym lah mutdur. La ong katei ka SP hadien ba la mih katei ka video ki la weng kam mardor ïa utei u pulit ba la tip kyrteng kum u Upen Chandra Bordoloi. La ong shuh shuh ka SP jong ka Morigaon District. Khublei shibun.